Ngam tip ha kane ka por katno ngut na pdeng jong phi kiba long kiba riewspah, bad ngam tip katno ngut ruh na pdeng jong phi kiba long kiba duk. Hynrei kaei kaba nga kwah ban pynshai ka long, lada phi long kiba riewspah, wat nym sngewmeng ha ka spah kaba nga bad phi ngi don. Namar ka spah kaba nga bad phi ngi don ha sla jong ka pyrthei ka lah ban wan mynta bad ka lah ban leit lashai. Ka spah kam ju long kaba thikna. Namar ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong kumta, lada phi pule na Nyngkong Timothi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 17 haduh kaba 19, ka ong, to hukum ïa kita kiba riewspah ba ngin nym long kiba sarong, ba ngin nym long kiba sngewmeng, ba ngin nym kyrmen ha kata ka spah kaba nga bad phi ngi don. Namar ka spah ka phew kan nym long kaba thikna, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngi lah ban ïoh ïa ka tang katba ngi dang im ha sla jong pyrthei. Ngi lah ban dap ban biang, hynrei kata ka spah, nga ong ïa phi, kam thikna, kan nym long sha kiba bymjukut. Dei namar kata ka spah kaba nga bad phi ngi don ka dei ka bym thikna te. Ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata ka spah ka phew, lada ngi kyrmen ha ka spah ka phew, ka dei ka bym thikna te. Ka donkam ïa nga ïa phi ban don ïa U Trai ha ka jingim jong nga jong phi, uba thikna, uba ai ïa kata ka spah ka phew ha nga ïa phi. Ka donkam ïa nga ïa phi ïa uta u nongai, ym ïa kata kaba ngi ïoh na uta u nongai. Ban sngew khlem pat ha kaei kaba ngi ïoh. Hynrei ka donkam ïa nga ïa phi ïa uta u nongai, ïa u nongkyrkhu, ïa u nongpyndap, ïa u nongpynbiang, ïa u nongpynriewspah ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Dei namar kata, ym ïa ka spah ka ngin shaniah, hynrei ïa uta u nongai ïa kata ka spah ngin shaniah.